Aga jingle kai Porlok hapring ka Juventus Persia ika AC Milan. Haba pai shangan ga jingle kai ka AC Milan kala Joshua pan ki jar nengkong haga minit ka ba Arpeulai lengbau Malik. Badia ka bol lai rapen bu dau Harmendes. Batang hadin shipeu minit kata haga minit ka ba lai Peulai ka Juventus kala yo ban tap ika gol penya kai lengbau Danilo. Batang hadin riu minit ka AC Milan kala yo biang ban tap ika gol pentam lengbau Giroud. Badia ka bol lai rapen bu dau Malik. Ada bukod ka kela step ka AC Milan katam da ar lakaway. Ancora ciao Giroud! Si è girato anche in questa nuova stagione. Olivier Giroud dopo il gol arriva l'assist di Malik Thiaw. Questa palla inattiva inizia a piacerci. Arriva il Batang hadin lai minit basdang ke kelamit ke Juventus kala yo biang ban tap ya gol penya khai lengbau Rugani kata ha ka minit ke ba sau peu pra bat dealing bagani ga gol hadu bukut ka kendai pe minit om dan shu bala ban pen khi jar bala ha ban pen don kam da ka penalty shoot up ban rai mano ban job ya gani ka jingle kai bat dei ha ka penalty shoot out ka Juventus kala la ban pen lim ya ka AC Milan da sau lalai. Hagawai par jingle kai Porlok hapring ka PSG Persia ika Osaka kabare ka klub na Japan. Hagane ka jingle kai Neymar ushu Shongben nadu basdang ka jingle kai hadu bukut jong ka jingle kai. Haba pai shagane ka jingle kai ka PSG kala Joshua ban pen ki jar nengkong tang haga minit ka bakhat nyau lengba Hugo. Henry haga minit ka ba Arpeulai ka Osaka kala yo ban tap ika gol penya khai lengba Jordi. Bada haga kelamit ka PSG kaliyo biang ban chep ya gol pentam lengbau Witinha. Henry haga minit ka ban riu punyau ka Osaka kaliyo ban chep ya gol penya khai lengbau Kitano. Bada haga minit ka ban nyau pukundai ka Osaka kaliyo biang ban chep ya gol ka balai bad ka deru ka gol pentam ka jongka haga ne ka jingle kai. Bad ya ga ne ka gol ayo ban chep lengba u Kagawa. Bada hadu bukod ka jingle kai ka Cerezo Osaka kala job dalai la ar. Haga jingle kai Arab Club Champion Cup ka bahap haga Group C hapadeng ka Al Nassr Persia ika Al Shabab. Haba pai shaka ne jingle kai haga kela step omdon kino ki kenhun gi bala pen ki jar bad kumjuru haga kelamit wala daga Al Nassr kala ailat yo Cristiano Ronaldo ban mi madan haga minit ka ban riu Peulai Henry Ronaldo uklemla banera pen ki jar naga benta ka Al Nassr. Bad hadu bukod ka jingle kai baro arteli ki kenhun ki khaj klem yo tap gol bad ki yo match point na kan ka jingle kai.